Shubor nakashlem jong unong san hima. MLA ka Bharatiya Janata Party na Punthor Umkhra constituency upa Heng. Ula Punpau Baladei ban besuk syuk sa kendiat ki kendon hapo jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ban kham ai bor ye ki dor barshnong. Habagran shikinong thok kubor uba hek ulaong Baladei ban kham ai bor ye ki dor barshnong. Knang makina ban trei khambha bar bakin shim kerteng ye ki bawan sa haki homestay ki hotel lani ki bawan sa awai ki ba haki nuki shnong. Ulaong badai ban pendrung kerteng bet nik bawan nabar lagadei bagi wan sa shibnai arbanai ni shisnam ru nadu kasngi bagi wan ningkong dei ban pendrung kerteng hakador barshnong bar kadei ban long salon sar ya baro shu ulaong bahabadan ki bawan ban sawai ni ban rung shnong hakanu shnong ke bahap po ke jila Meghalaya kinong wan sa ki dei bet ban pendrung kerteng hakador barshnong kumjuru ban pentip ru shaka police station ke bajantam jong kata shnong uba hek ula banjur bak MRSSA kadai ban trikam habaro kawi gejala kamtam ki jaka khaput namar kibrio ki badan kejingmut banwan buhai shnong hapo gejala kila banwan hakadur kum kinong belasngi kinong trei hakikar khana kinong khayi kirung lingba ki khaput bat ki pen kalalong ye gejala kum kaktem kabala ban longru kejingma ya gejala namar kata ke MRSSA kadai ban trikam hasor bat hakinong gendong kalong kubakong san ban pentrikam hagi shnong berkithan nong kendong kamtam hagi jaka khaput kenang banla ban telakam me jingwan ki brio banabar Ketu MRSSA na do mensuaru ngela ya keren ni la ya dong bagi sotuna sibon menong ba Home Minister ba Honorable Home Minister Deputy CM ba tensong lo ong ba dewan pentrikam ngani ai ngidon kam pentrikam Tamai kani ka ay nakwa syu ban at kniat ban ongru baladangi ay boryaki dorbarsno igede barsnong ba banum nur bon ki bon sa haki homestay ki hotel ba ha do no snong kani bon sa wai tada gede bon sa wai si benai sistem asnem halu ka nadu sihi bagi wan la de ban dar kande ban long compulsory registration haga juga poru haga dorbarsno ban pentibru ya ka nearest police station kabahap hapo jom kata kajaka kabaki wan kata ka giwan kita ki briu ban chong ban sa lani bon manrung shnong chaganu kanu ka shnong kabahap hapo kane ka puat usam jong ka Meghalaya tu biya kani tadi pentri kam habro oi ka state Meghalaya hi pro oi anong epi ba kumsi ki border area lele ki briu ki ba kwa ki ba don ni jing thumu ko bas new la ka dong kom perkhat e jom ki Labanwan nagadur kum ki nong tre kum ki nong bela lane kum ki industrialist lane kum gunu businessman tikirung siki bodar ke jongi ki pagkalalong ka temp de ka pelong la klaban pagkalalong ban ke jengma te rim ka daw ngi de ban om tang bagan long tang hasor tani tang hasulong de ban long le ha khamtam le siki nong dong khamtam le ki bade ki border state